Ban snok tilang bat ka New Trap Acik National Movement kisnat rekam paper jong ka seng kilami shala kidong bat kitany ban wa ki plakat ban penpau kum kada ka jingkersan ya kindong elam barang ba jong ka seng ki balale cha Delhi ban yakhi halor ki lai teli kimat kata ban penrung no ya ka tin khasi bat karo haga krenit ka bapra ban penbaj no ya uput usam happening ke jela Meghalaya mat Assam mat kumjuru ban pentrai kam ya ka inline permit ka ba ka yang dorbar jong ka Meghalaya Legislative Assembly kladep ban pass ya ka resolution ha gini kisnam ki baladem na kaliang ka HNM Southwest Khas Hills ro manda ka sngi kala penlong ya kijingte lama ha kaleng saudong jong ka mau ruat bat ban khot ban wer ki pa jong bri New Trap kam tami ki paj ba jong ka Southwest man ai jingkersan lem ya kaseng HNM. Yung ngi kidong yalam jong ka HNM Southwest Khas Hills District ngi don hane ya ka ban ai ka jingkersan yagi para dekat jong ka seng ki balale cha do cha Delhi ya ka ban yaki na ka banta ka chat benriu và cái chuyện thú trong cái sen galong ban lệ trong cái lạnh mùa ha jantar mantar New Delhi na cái banta pandawa yang kimat ban kita kimat lai teli kimat kawai galong ban ketup no ia katin kasi ban katin kalau ha ka khnit ka bapra jong kari ti sansar jong kari India kabaar kalong ban penkloi no ia kajing ya penbet yu put usam hapdeng kambeknea bat Assam bat kabakam kongsan kalong ka balai kalong ka inaline permit lane ka ILP kabaladep ban menjur daki mru kumut ki MLA jong ka Meghalaya Hausnam Arya Katunai halor kan dengan orim kum kaseng ki lek ye ban shong lai mungwa hadu Delhi bandawa na ka central government ba kan priang ye gini ki jingdawa jong kasen te na ka jongi ni ai ke jingkersan bapura ya ki para dekat jong kasen ki ba lek chati cha Delhi ngiru hangne po district ni shim ya kata rai banginya don langhi batki hapo laga jong sen ban dawa lang ban shim lang ya kata jing dawa bala gumno ka sarkar central government kan priang ya jing dawa jong kasen ya trelang bat kersan ya ki neki dekat ki balai bandawa hadu Delhi nakaliang ka HNM Southwest Khas Hills District ka penlong ya ka jingte lama jingte banar hakeleng ki jaka jong ka district nga kumu uru pajba jong kani kadong ngathan mo kurat Southwest Khas Hills ngawan na kani ka por hakani ka jaka ban ay ka jingkersan ya kani ka seng HNM kabala shim ya kani ka senjam kaba banyakhe na kabanta jong jingrun kam jong kadawa ka jaj benriu ya kaba kum ka jaj benriu mentang yo ela ka jong ka jela la sanphu waisnem tam handrei ya ka ktin ka jongi kum ka ktin khasi empat semala ban penrung ha ka krenit ka bapra jong kristi sinsar kari kumta uri pajba jong kani kadong kathan ngasngu kemen sibun ba kani kaseng HNM kasim ya kani kasenjam jong ka jingyaki ha ka ba ka lek sadu Delhi ban lek jong klan muor hang tei ha po New Delhi ban pen isya ka sarkar kami yang ti ha Delhi ba ngi kum kaseng HNM hidan kam ya kaban yo ya kajing kersan na kaliang
jong kipat ba baro nakaliang ban itu nakaliang jong kinong sinsarang te Delhi palawan ke hadu hadpai jong ke parlimen ya ke ban sim ya ke senjam ban dawa ban itu no ya ketin kasi partin karu haka kredit kapra haka jo kapor omdei tang yakini re kejing yake kalongru na ka benta ban penbeno uput usam jong ka dia ka japut hapdeng jong ka Meghalaya bat Asam bahadu la san pois na menta ayo jeng kejelah re umpadan uput usam ubabiang kumjuru hakaliang kanika inner line permit ya kabakum ka ribet ka judge benriu ngidan kam hadu kata-kata sepang ke inner line permit namar habang ipet ya ka jing rung ke jing mek kertep jong ki mender hakani ka jela ka jongi itu ithausu teng hakabang ilong kumni la ikum ba ki so sinong lani ki banabor jela kila influen lani kelas nisar ya kani kari ka jongi setangkat no ngila jando ya ka jinglong trai ya ki jaka ya ki puta hangne hari kasi ka jongi setangkat no ukhala jaj unwan telep ya kani kari jongi namar katang idan kam ban itu ya ki barung bari ki bame hapok ka jela kumtang idan kam mandawa ya ka sarkar bahkan itu no ya kani ka pan aino ya ka inner line permit na ka benta jongi kum ka jat benri khasi ti nomor kata ngasokmen sibuna ya kena keseng RCNM kepala sim ya kena kesenjam ban lecture Delhi ban ai ya kena kajing ke ban pensengau hak skor jong Prime Minister Badan Buram jongi Narendra Modi bat kumjoro ban pensengau ha baro ki MP kamtam Amit Shah obadai wei na ki nongalam barat ba jong keri India baun sengau snap ya kena ka jingdawa jong kani kaseng FCNM kum rupat ba hakani kapor ngakentu ya ka sarkar bahkan simkia halor kani ka jingdawa kabala sambha jong kari bat ka jaj benreu kumta ngakit ruyang ro ya kit khot jong kani ka FCNM kibalai sadu sati sadali ban ai ya kani ka jingdawa ban sim ya kani ka senjam bakila ban lengba kani ka jingla jong ki kinyo ya ka jingdawa na ka benta jong kari bat ka jaj benreu agar paro ya kipai ba jong ni kadong kathan ka jongi pat hunyau trap jongi ba kin duailem na ka benta jong kani ka jingdawa ka jongi man penrung ya ka tin khasi ha ka khrnit ka pra khnang ba lada ka tin kaim ka jaj benreu kaim hendral rang iduno ya ka tin ka jaj benreu kanduno titangani kublai sibun ya Nagilang kinongelam jong ka HNMCC hane kesengi kala lej ban syong kelan mengor ha janta manta New Delhi ban dawa nak sorkar pedeng ban pentrai kamno ya kimat jing dawa jongka pas ya ka resolution ha ka arphayo torek jomnai September jong usnem ar hajar khatra Henry hadu menta ka sorkar India kampat syamalaye kabar ka jingwan jong ka HNM hangne rengkat ki pelok sengbalang kalong ba idawa baka sorkar India kadai ban penlong aino ya ka ILP lane kata ka the Bengal Eastern Frontier Relief Act 1873 or ILP ha Meghalaya ya ka ka sorkar Meghalaya hapo jingalam jong ukrat ke sang maji ba preston di bungsi MG kila pas ya ka resolution hapo ka yeng puka hau ha ka khat krai tarek dari sembar ar hajar ka kentai Henry hadu menta ka sorkar India kam sempat la implement ya kena ka an ka bolong ka tiba ka panida ya ka ri ka bat ya benreu omdei tangi ka bateng menta re kamtam ya ka bateng ka bansawan bat ka balai kadai ka jingbom don ya uput usam pasti kena la san phau tam telik snam kum ka jala Meghalaya nglayo ila ka jong ka jala
Henry hadu menta uput usam ngipadon bati kena. Namar kena ke jingbom don yo usam bati kena. Kelap penong langkenya ya si bon ki parari ki paradok ki prasnam ki basyong basa uput kota. Tina mara ta kadawa ka HNM CC kawan hang ne han nongba Delhi. Hang ne jantar mantar ban pensawa ban titnik ban tit jengkang yang surkar jong modiji ba udai ban tuklaro nang ba ban penbaik no ya uput usam ba purah breng jong kamai klia bat ka asam bat da kaliang jong ka HNM ka kren da ka pasai bahkan ne kadai ta kajing sedang lada ka surkar India ka snap menti ka seng kam mense haka wei kasgi kasawan daki hajar bat ngim tip ke ka bandia bat lada dia baki no yalam jo seng chakem ka sarkar Meghalaya baskar India ki haban sem mi dikle namar kaji sap menti ya kedi lai tali ki mat ki jura jongkari bat ka jaj benreu kita kedi kubur basai nakaliang jo seng etkenam